India Mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kibor Sarkar jong Jilla Assam haka step jong kala asngiu blay kila pintip bahado arngot ki pulit jong Jilla kentobio officer in charge jong Kampur police station nagon kila syarong umsaw haka step jong ka arpautrik mentau bnai kat kum ki jingyo ulum jingtip laya thu biaway ni kite ki pulit bala syarong umsaw layo bantam no ya kamet yap haka te ka jo hi ka step Nraya UOC jong ka Kampur PS patat haduk bandalayo ya kade ke kerwo la ya thu ba ompat yo shim satya bat ban lap ya kamet ke jong u patna kaliang ki kenhon penlat im kidang penlong ya ke jinglet wat ka bajur ban lap biang kat kum ke jing ya thu ke jong ki bor pulit ke jela la ong bakate ke jingja kala jah ka por bikite ki arngot ki pulit kidang let ban tokit ya ka wei ke e jahar ka bala jah jan kesnang madhupur Kampur Hinre hakate ke jinglet ke jongki ke lahab ban ur shakawa ka bajur bha ka umsaw. Uwe ni ki pulit ublaklat na kate ke jingja ude ublet tip kerteng kum uraji bordoloi na kathany hogon nagon district kat bau officer in charge jong kate ke police station ubajar ngai tat khadu kane ke kenti ko minta de ublet tip kerteng kum u samuja kakoti na changsari Kamrup district. Kat kum ke jingye thu ki nong shong snong laong baki blayo I uteu kakuti hakapor bu syarong haka umsaw bat wat la kila persang ban ai jingye rap pin ban kim shamla satya namar ka jingklan palat ka kat kum ke jingyo jingtip na ki bor pulit laong baki te ki arnut ki pulit ki blai kendo ya kate ka lanot hakate ke sngi ki de ki pulit ki bidang shwan thamai hakate ke police station